Kajengku beli pi baru lang ki parlok bat ki para mebe iet ki bape ikan nika Bible study link ba kan nika YouTube channel coba lang Presbyterian boxe bat kumbang lah sedang macam tayo ini ke series KPD bat kan nika Sermon on the Mount kajeng hikal yang kajeng alap kajeng Jisu halor ulum iran kumni kan nika klip man beteng pat yang nika benta baar jangan nika Bible study di macam tiang ladap kan nika benta ka beningkong katu kedekat ke balai ke baong suk ke beduk aga mensim nama jongki long ke hima ki beneng bahkan nika popat ngidan ben beteng nika dekat ke bebot pat dekat ke basau ke baong suk ke bas ngosi naba on pentingan yeki tikana menginang ngam jeliu ikan nika benta tong ini pet ikan nika lai teli ki kentian nika bala shim nakani ke dekat ke basau to ke benta ke peningkong suk blessed dikambang ala keren macam tayo kan kentian suk lane blessed kawan naktian Greek Makarias kabumut uta ubala kurku uta ubadan gajing long jong gajing kurku baru tapat ubayo gajing sombaha kajong ubleh tong ni kabenta kabaar sngosi mon pada ketien Greek pen theo tilarang ipe ya kan kekentian sngosi dan kentian tenrai ke jongka kamut kita kibadan ke jenglong ke pasngosi ke jongki kiba sngo diau kita kiba yam kiba pai donut bat kiba jauh umat tihabangi keren Jepang kata kajing sngosi ngilaban ong bet nakabasyay bangi kum kibrim nak selapar thai baro nangi ngia sngosi ngia yam nakabika puach kawai pat kambau bleu la thau hingi menginlong kumta ngia sngosi ngia yam kum kibreu haba ki plan ke jongi hagni ka parthai ki feel ladang do no yak e ka mangi ngidon nakajim ka jongi ne haba kibi bathon ka jengki do no nangi ka jengklat ka jongki nakani kasla parthai bat namanta jongi ki banget ru don bon ki bon don bon apreng jongi ki basngusi namar ki pop ka jongi hakata ka banta baki ong kata ka godly grief ya ka bala tho katkum kshti ka ba ka jong poj ki nong koren kalau nong bah nyau ka dekat kau shipau bat ka ba khatway tihabang ikran shu shapang kani ka jingyam larang ipai sha testament ka bathamai unu Jisu hi ubalong ublei jongi yawa mangi inget hakinik artli ki banta ka testament ka bathamai ngala man sham bau Jisu u layam larang ipule Yohanes kalau nong ba khat way kada khat balai pusan dai thu ong to bo Jisu ulayam namarune porlok jong u Lazarus ulayap hakato kopor palarngi pule pa ka gospel jong Lukas kalau nong ba khat khandai kada khat ba saw poi da saw pusaw la tho ong to tekat ba ula poi hajan haba ulakmi ya ka shnang ulayam nakabanta jongka mereka ni kebanta bo Jisu layam nakabenta ke Jerusalem. Namar ke Jerusalem hi kampat tip kampat itu yalau jong u Mesaya u jongka. Tihabang ya keren Jepang ni ke jingyam umangal ong mentan kibabun nangi ngiyayam hi. Badan stang katukan ni kibriyo kan ke selapar thai kibam juyam. Kita kibakam donut kita ki pengilaman ong kita kiriu dakat kiriu baman riu bleipat
udan kata jing maham. Baik kum kita gejaj beriu. Hakawai kesengi. Kin sabdai ban yam. Aring pulih Lukas kelonong ban riu. Karba arpusan kaong kordet yepi. Kebarakhi menta. Naba pen songsi bat pen yam de. Balaring pulih senegwe pagabanta kitab jing penpau kelonong bengon kor bahnyau kaong hakmi uwan barkilo. Bat kekmat baro kan yu bagi taruh ke bala suam yu bagi jaj benriu baro jong kaperthe kin ya lenyar lempat namar jong kumta shisha amen ting kan ka benta sepang kata kajing songsi lani kata kajing yam kaba mangi ngidei baniya lengba hakajing im kajongi to ka benta kabalai bakbakat do pentingan naktian pareng comfort pada ni kentian Greek tenrai para kalio. Tiga ni kebenta para kalio naktian Greek jengmut jongka kabakam jelio kabamut ban pentingan kabalong kata jengkot ban wan hasenda ban kren ban kentu kan pam ban yaslok ban kedau ban peni ban hikai yano bat kham tamru kan ka banta kamut tang ban su pentengen henre ban pen jai ban ai mensim bat pen klan pat yota uba sngosi te bang ekran chpang ka banta jong ka jing pentengen kalong syak ba phala larang ipule hak testament ka berem kaladon gane ka jing thu lupa pakasapoy kata kapor kata kaya hakajengwan kajong mesaya bautahi unsiwan pentengen ya kaperthe pat khamtam ye ke khun ki jong ublei ki banget hu tilarang ipuli ke kitab Isaya kalonong basau pho kerkhot ke baningkong la thong to pentengen phi yo pat lang jonga ong ublei jong phi nang ta Isaya san punyo lanong khot bakhat phra ong ngalayu ya kalenti jong dengan penkhia ngan yalam ru pangan iPad ke jing tengen bat hakiba yam briu jong nang ta syuk kitab Isaya kalanong ka ban ripun reu khot ka bakhat lai ka ong kum uba ka kemi jong ka pentengen kumta ngan pentengen yepi tien pentengen yepi ha Jerusalem ban kini ka benta kejeng kular ka jong uble ya ka bawla kular pentengen ya kita gibadan kam ya kejeng pentengen pat ladang ipule ini ka wipat ka benta ya ka bawa Jisu hi ulakren ladang ipule gospel Lukas kalanong ka basaw ka bakhat pra ya bawa Jisu ulakren yani kitab jong Isaya hi kalanong ban rip we ka baningkong babaar ka baong umensim utrai ublei hanga naba utrai ula pensle yanga banyalap iki aka ki babaha ha ki ba jamnut ula pha yanga ban span ki bapat donut banyalap ya ka jing pelaj no ya ka bala ring mrau bat ban ple ya ka bendi ha ki ba lakhum banyalap ya ka snam ka badiang hun ka jong utrai mari ka sngi ka jing penhiar khuput ublei jongi ban pentengen ya basngosi baro ni ki banta baro hi la pendap ka jingwan ka jong Jisu Kris sakane ka perthai ya ka ba hi marwe ulan pentengen bat penjai ya kita ki ba mat ya jingsosi haka jing im ka jongki tilangi pet chapang kane ka banta jong ka jing pentengen kadang sana kawai pat ka jing maham khamtam namanta ki barius pa ki badan kita ki ki jing subha ka jongki ko mangipuli Lukas kelonong ka 100 khat bar pusaw ong recorded ya phi ki barius pa na ba phi la yo pdiang ya ka jing tengen ka bamut ba kim dan kam ka jing tengen ka jong ublei amar ki syarnya kita ki spa ki pho ka jongki rela dangi puli pat ini kawai pat ka benta ka kitab jong Zekharia
kalanong basi pau kadakot kabaar ko ang naba kiterap kila kren kajing thala bagi nong kren bertong kila i ya kalamler bagi kila tu ya kajing posriu kiba syukur kibentengan leno namar kata kilej ya kabalej kum kilang berat lapan janjar ya ki nabar bom don u nong syarai ting i kan kabanta kita ki jangan kaperthai kinamla ban pentingan ningi da shisha namar kilong kita kijing pentingan kibalong lena kibania tang sipor bar kibamla ingi ban pentingan shisha da kabat junom mengilaman ong ni da kabashai bau de tang ublehi walaban ingi ya ta jing tengen kabas shisha bar kaba ya ini ka jing ka jongi tela dangi pulen ka bible ka jongi kadang ni kabe ka dekat ka benta ka pasotenat bha dangi pule ka sam ka ba life usau ka dekat ka khat phra ka ong utrai ulong hajan kita ka bapat do not pada penem ya kat ka basongsi ka mensiam utau de blay jongi batip ingi ya ka jinglong ka jing shem ka jongi bar uba snapat bathau thamai ya ka jing ka jongi hapdeng kita ka jing songsi jong ka jing ti hang ni ngilapan bo jing keli balai bau blay upentingan yangi hakata ka jing songsi ka jongi pakata ka jawab ngilapan shem hi nak tien ka jong blay laringi pule ar koren kalano ka beningkong kadkhot ka balai basok basan ko ong long balakur khu ya ublay pada ukpa u Jesus Christ bo trajongi ukpa ki jing i sunai bad ublay ka jing pentingan baro uba pentingan yangi hak jing janjar jongi baro khana ke ban ai bor yangi ban pentingan ya kita ki bah kanong ka jing janjar da kata jing pentingan da ka bala pentingan yangi hi da ublay nabakat komba kita ke jingsha o Chris ki yaroi kerhai hangi kom taken kata ka jing pentingan yangi kan roi kerhai ru da o Chris ting i hang ni ublay pentingan yanga bari phi kom ki khon ke jong u kom ki banget khana mangi pat habang layo ka jing tengen ngila ban lech pat skiwe man pentingan yeki mani slok bat ki bat kham tam ru bagi ta kiwe gen mar ru ya ta juga jing tengen ni ka ba mangi ngilayo aka jing ka jongi tingle pet mentan hak ba sedang ngala batai sapang kani kentien tenrai jong ka jing pentingan kata comfort ka belawan na ketien Greek para kalio balaringi pes knewe pa ka banta hak testament ka batmai laringi pule ya kan ni ka jing thopat sapang umensiam ba khoj jong ublay kumbala tho hak testament ka batmai mau ne mensiam ba khoj ulong uta unong pentingan hak ba kan ni kentin tanrai ka bala tho ya ka kerteng ka jong mensiam ba khoj kalong pat para kletos tingi hang ni bakani kentin para kletos ka jong tong nong pentingan mensiam ba khoj kanang ka jing dei ka ba ajan para ka jing pentingan pat para kalio manang ihang ni ko mau boleh la bo baik bo renti pata jing pentingan ka ba shisha ka dehi tang lingba mensiam ba khoj jong ublay utang mensiam jong ka jing kolar ka ba ublay la kolar na mata kita tibadan kam ya jing tengan hak jing ka jong ki laring puli Yohanes kalanong ka bakhan riu ka dakhat ka ba nyo uji su ong henre lada ngalit no ngan pha yu u happy ka bamut unong pentingan tiu jisu ashwa ba unyap hashabone phai shal jong khpa jong u ba beneng ula kolari ke sanan ong atengan let no henre ngan sie para phi yo tang mensiam ma khoj bolong nong pentingan benar rengkat bat phi bar wan pentingan ru e phi hakipor baro laringi pule Yohanes kalanong ka bakhat saw ka khan riu ko ang ngaru ngan duwai yau khpa
Teun ai happy ya wei pat nong pentingan. Bau ni yai sa lembat pi halakarta. Ya ones kalau khat sa khat ar pun rek ong hendrei unong pentingan. Masih makut ya bau kapa un pa hakakarteng jonga. Utakan un hikai ya pi. Ya kita ki baro. Pan penken mau ya pi. Ya kita ki baro kiba ngala ong happy. Tingi hang ni ya kini ki benta. Ya kata kajing dan kam, magajing khat ka jong ublay. Mangin wat, amangin pani masem khut jong u. Mau ditang mu hi utang nong pentingan, ba shisha bat uba janai. Bat kum ni lengba kan ka Bible study kan ka clip mat. Habangye pe kan ka wei pa ka dokhat. Jong kan ka benta, ka baong. Suk ki ba ngosi na ba un pentingan yaki. Ublay khot yang ngaba de pi hakani kapor. Ya oleh se mengi. Ngidan kajing sonsi. Hakajing im. Kajing ja umat. Kajing do jingkerman. Hari hapring kita ki baro. Ublay tip. Ya ka bajole juga jing im ka jonga mat ka jong pi. Ukwa nga badi pi. Manginwan syau. Manginan sanda jong ublay. Mat hapang ngilet syau ublay. Ringkat pakai jingkit ke bakya ka jongi. Hapang kita jing songsi jing ja umat ka jongi. Ukulaban pa ingi. Pon pa sengi. Yang mesti makut jong u bolong unang pentingan uba shisha. Mat hapang iyo yu tang mesti makut jong ble. Un ai ngi ta jing suk. Ka ba phala. Ka jing suk ka ba mayan. Kata jing suk banek perthai ka namla ban ai. Kata jing suk beneng hi hapdeng kita jing ile jong ka jing im. Pada bang iyo pada tu mensia makut jong boleh kular bon dia lampat ingi. Un kedau pad ingi dia tak lendi ka jong u mengi dia banyat nang ni bat syakmat. Tu blen kur khui ingi ling ban ktien ka jong u ling ba kan ni ka Bible study. Tu ni pashu boleh ka jing duai. Ko khpa jungi u bahab neng. Ni aingo me ko trap ye kan ktien ka jong ma. Ek ba me kren hi ling ba jongi akan ka khlep mat. Tu isne ba men pendai dak bon mesem khut jo me ko try ek ba mangi ngile pusan ko try men pen scam ek baro mat kumne na ban ta jongi ko try mi i ngi ko ma mangi ngi long ngi mar kita jing so si ki jing so diao kita ki jing do jing kamen jing im ka jongi hani ngi dwai pa apreng ta jing sham ki jongi men pentengan pa ngi mesem khut jong ma mensim tingi iwei pa iwei men ai ngi takabon mensim mengalam bateng par ki im ka jongi hapdeng kini jing sham ka jongi ki bahala kasngi men thau thamai pa ngi men pelong pa ngi kita syakri ki jong ma ki basisha naman ngi pan kini barak teng tran im jongi Jesus Christ amen.